U MLA ka Mawlai Constituency u Bah P.T. Sawkmie ha ka 25 tarik u Nailar 2020 u la ai work order kaba 2 lak tyngka sha ka shnong Mawkynroh Umshing bad 50,000 tyngka sha ka seng samla shnong na ka bynta ka jingdonkam jong ki, kaba u la ai ha ka jingïalang kaba la long ha Dorbar Hall jong ka shnong. U la kular ruh ban ai 1 lak tyngka na ka bynta ka jingrakhe ka Jubilee Ksiar halor ka jingdap 50 snem jong ka Dorbar Shnong Mawkynroh Umshing, kaba kin rakhe mynta ka snem ha ka 21 tarik u Nohprah bad yn pynkut pat ha u Nohprah jong ka snem 2021. Haba ai jingkren ha ka jingïalang, u Bah P.T. Sawkmie u la kren shai ha kaba ïadei bad ki kam pynroi hapoh ka thaiñ. Ka community ba nyngkong na shap, Blei u sdang, kawei ka long ba kane ka jingpang ka jingpang. Ngin ïoh ka jingkoit khiah, lada ngin ïoh ka jingkoit khiah, ngin celebrate ha kata ka rukom kaba kyrpang, ban sngew ïa U Blei ba kyrpang ïa ka Dorbar Shnong Mawkynroh Umshing 50 snem. Mawkynroh. Te na ka bynta ka Golden Jubilee, ban sa buh ka pisa kaba kyrpang ka long 1 lak tyngka. 1 lak tyngka ngi sa aiti ka, 1 lak tyngka ngi sa buh, ngi sa aiti ha u Dorbar Shnong. Na ka pynkhreh ka Golden Jubilee, namar ka ngi skhem ki jingstad ki bun. Ka hap ban buh hap ka bit. Te to ka don kane ka bynta hangne pdeng ngi sa aiti mynta ïa ka seng samla kaba 50,000 tyngka. Ka work kaba 50,000 tyngka ïa ka seng samla. Seng samla hangne ki sa don ki tiar sport ba na ka liang ki thied ki jingdonkam. Te ïa kane ka work order, ïa kane ka pisa kin ïa kynduh ïa u BDO jong ka Mawlai hangtai hapoh. Ate Mawtwa, skhem na ka liang President Secretary ka sa ïakynduh ïa u BDO, ban pynroi ïa ka pisa, jingdonkam ka mynta ïa ka jingbuh. Te kaba long mynta na ka liang jong ngi, na ka liang jong Bah Nong ruh, ka don ka, na ka liang jong ka shnong ka la ai 2 lak tyngka ïa ka Block 1, na ka lynti. Ha kaba ïadei bad kane ka jingai, na ka liang u Rangbah Shnong u Bah L Nongkhlaw u la ai khublei ïa u MLA uba la ïadon ryngkat bad ka shnong man la ka por bad uba la kner ruh ïa la ki jong ki kti na ka bynta ka Jubilee Ksiar kaba kin sa rakhe mynta ka snem. Ha kane ka sngi jong ka jingïalang nalor ki nongkitkam shnong la ïadon lang ruh ka seng samla shnong bad ka seng longkmie.